Ki nongshong shnong ka thaiñ Ïongkhuli ha ka jingkyrshan lang ki seng bhalang kata ka Garo Student Union bad ka All Ri Bhoi Garo Women Association ki la pynlong ïa ka Peace Rally ha ka 22 tarik u Risaw 2021 ha madan Maikhuli ban dawa na ka sorkar ba dei ban pynbeit noh kloi ïa u pud u sam ha ki khappud ka Meghalaya bad Assam. Ki la dawa na ka sorkar ban pynthikna ïa ka shongsuk shongsaiñ ki nongshong shnong ha ki thaiñ khappud bad pynpaw ba kim pdiang satia da lei lei ruh ïa ka give and take policy ban pynbeit ïa u pud u sam. Ki la ong ba kim kwah tang khyndiat ruh ki jaka ka Meghalaya kin leit sha Assam bad kim kwah wat khyndiat ki jaka ka Assam ban wan sha Meghalaya. Ki la ong ruh ba kim hun ïa ka jingwan jurip jong ka Regional Committee ba la lam khmat da u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong lem bad ki lai ngut ki MLA na Ri Bhoi kum ki dkhot ha ryngkat bad ka Regional Committee na Assam ba la lam khmat da u Myntri ka sorkar Assam u Pijush Hazarika. Haduh katno sien ngi la ïa release hapoh press ne la dang haduh lai sien tharai ngi lah ban long. La dei hangne hapoh jaka. Da haduh mynta ruh ngi shop naduh na ka liang sorkar kim respond ei ruh. Right from the local MLA or MDC haduh mynta ruh kim ar peit kim shaniah ei ruh. Shipang shipang katto ki jingjia hangne hapoh border issue. Te na ka liang ki seng, ngi na ka liang ki seng Garo Student Union ngi kwah ïa ki government ban wan hiar jurip shane pat. Hiar ki long kham tackle noh kham kine ki jingjia kham kloi noh. Da ki phew phew akar la ban ong. Da ki phew akar. Mynta ki shu Assam counterpart ki wan man ha kane. Ki claim lut kat ba don ki area hangne hapoh jong Meghalaya ki claim lut ban ong ba dei ki jaka jong Meghalaya. Ai, Assam, Assam. Ngi khlem mynjur ïa ki give and take policy. Lada ki government kwah ban ai give and take policy, ba dei nano no ngim mynjur shaniah. Kane ka dei jaka jong Meghalaya. Kane naduh since haduh 1972 years back when the statehood was getting by Meghalaya, okay. Naduh mynta haduh mynta ruh kine dei jaka trai jong Meghalaya hi. Te kumno mynta ha dak mynta ki katto snem ba la don ki briew ba sah te mynta shu suddenly ngin lah ban ai kine ki jaka. Ngim ju lah ban ai ki jaka. Balei kite ki ba wan ki wan inspection naduh ar liang ki state. Kumba kite bym ju tip actually the borderland nangno ki belong pat kum kim ïa tip ei. Lada ki government kim lah ban respond ei ruh haduh katta ngi lah kaba ka tackle te will definitely strike an action against the government. Like, actually, we can't give you an approximate number, but Assam counterpart, each and every year they are encroaching day by day. Since before, like the Assam, it was Meghalaya area. Those area belongs to Meghalaya, but since Assam is encroaching day by day, so still we have a signboard out there, like it is a free deposit signboard. It was given by the government of Meghalaya. Still, we don't demand all those land. We don't demand each and every part of border areas. But at least where the signboard is there, we want to be, it should be a Meghalaya, not Assam. Okay. Yeah, no, no, no. This rally is not specially for the Garos. It's specially for the local people also. Like we have Nepali, we have Rabha, Garo, Mikir, Boro, every tribe are there. Even Assamese are also there. This border issue has started from many, many years, since from generation to generation. But what happened last time, during Home Minister, they visited Shillong. Then after that, on the same day, what happened? The border issue was between the two states, like Assam, first of all, Meghalaya and Mizoram. And what happened at the same time, at the same evening time, at around 3 o'clock, it happens because Assam government, they forcefully encroaching the Meghalaya land and even Mizoram land also. At that time, what happened? They had a gunshot in Mizoram area, but out here we had a very peace. We didn't did anything. Only we want is peace, because which area it belongs to Meghalaya, we should know. Even the Assam counterpart, Assam government should know which area is Assam, which area is Meghalaya. Those who are part in Meghalaya, they are already in Meghalaya. They said we want in Meghalaya state. We don't want to go to Assam state. Every Assamese people out here in the border area, they are depending upon the Meghalaya government only. From the Meghalaya state, they are getting every ration, everything, electricity, PHE, everything they are getting from the Meghalaya state. वो हो गया, हम लोग को सुनने में आया, क्योंकि उन लोग वोटिंग सिस्टम करेगा ये बॉर्डर को। तो वोटिंग सिस्टम से करेगा तो हम लोग का आदमी कमती है, उन लोग का तो कहाँ कहाँ से आके गाड़ी गाड़ी आके उन लोग पूरा वोट दे देगा। तो उन लोग अगर ज़्यादा आदमी हो गया तो आसाम हो जाएगा, ऐसा बोल के हम लोग को बोला गया है। तो हम लोग का आदमी तो खाली पिलिंगकाटा, माइखुली, योंगखुली हो रहा है बोला, हम लोग नहीं जाएगा, ऐसा करके आदमी कमती होगा तो हम लोग का ये मेघालय आसाम में चला जाएगा। तो हम लोग नहीं चाहता ये वोट सिस्टम करने वाला हम लोग कभी भी मानती नहीं होगा। लेकिन हम लोग चाहता है कि हम लोग का चीफ मिनिस्टर आओ, पब्लिक से पूछो, पब्लिक से जानकारी लो कि हम लोग का मेघालय का बॉर्डर कहाँ से कहाँ तक है। और ये अगर हम लोग दो बार हो गया उसको इनवाइट कर रहा है, वो नहीं आ रहा है, नहीं पूछ रहा है, उसका एक आदमी हम लोग को पूछ के नहीं देखता है। हम लोग का यहाँ री भोई में बैठने वाला बॉर्डर एरिया का आदमी लोग को, सब गांव को आदमी, आज देखा है ना आप लोग, पूरा पब्लिक हो गया। किस लिए? हम लोग को दिन में भी इन लोग धमकी देता है, "ए, तुम लोग यहाँ बाजार खाता है, ये बाजार करने नहीं मिलेगा, ये हम लोग का हो गया।" तो हम लोग चाहता है अगर अभी हम लोग ये नहीं, इन लोग को नहीं बताएगा तो कब बताएगा? तो हम लोग बता रहे हैं, गवर्नमेंट नहीं सुनना चाहता है, मेघालय गवर्नमेंट, उन लोग का कान बहरा हो गया होगा। लेकिन हम लोग का पब्लिक का तरफ से या हम लोग का री भोई का हम वोमेन का प्रेसिडेंट होके, गारो प्रेसिडेंट होके हम बोल रहे हैं, अगर उन लोग हम लोग का डिमांड को, हम लोग का प्यार से बुलाने वाला नहीं मानेगा तो इससे भी ज़्यादा हम लोग आंदोलन करने के लिए तैयार है। असम का आदमी लोग आके, उन लोग का कोई ऐसा लीडर है, वो लीडर लोग आके, यहाँ का लोकल लीडर लोग है, उन लोग आके हम लोग आदमी को ऐसा बोल के जाता है। मेरे को भी बोल के गया और हम लोग को धमकी भी दिया है। गारो महिला लोग को बोलता है कि तुम लोग को ना हम लोग रास्ता में कुछ करेगा। फिर भी जब हम लोग को धमकी दे दिया तब देखो इतना पब्लिक आ गया। अभी हम लोग नहीं छोड़ेगा मेघालय, हम लोग नहीं छोड़ेगा। तो यहाँ पे रैली जो इतने सारे आदमी है, क्या यहाँ पे सिर्फ गारो है या कुछ और लोग भी है? यहाँ सब जाति है, गारो, खासी, मारवे, कार्बी, नेपाली, आसामीज, बोरो, हर कोई जाति है यहाँ, बिहारी, मुस्लिम सब है। तो सब जाति आज आए हैं, आप लोग भी देखने के लिए मिला है। तो जैसे कि आप बोल रहे हैं यहाँ पर आसामीज है, कुछ और ट्राइब है, राभा है, ये लोग जो यहाँ पर आए, क्या ये लोग मेघालय में ही चाहते हैं? हाँ, उन लोग मेघालय में है, उन लोग बहुत पुराना आदमी लोग है, अभी का नहीं है उन लोग। उन लोग बहुत पुराना आदमी लोग है, उन लोग जाना नहीं चाहता है। तो उन लोग कोई कोई लोग हम लोग को बोल रहा है हम लोग नहीं जाएगा दीदी।